Sasisian ngi pidiang sungu bahaya pi. Haka benta beningkong jong kani ke jinghi kai ngalapen I ya pi kumno ban syem ya ki jinglong batikena jong ke file bala dap upload jongi da ke bapendan kam ya kani ke form hang ni. Mentangan pen I ya pi kumno ban upload ya kani ke file bat pen kenria ya ka syaka uploaded folder hang ni ke bayamenta kadang teli. Lada pikin mau ngi ya thau syaka jaka ba shipor ke badan haka web server jongi. Kam dalong don kam tanya menta. Ni don ya baro ki properties jongi hang ni tingan ong properties of the uploaded file. Tingi tip ke ai ka bangile. Ni don ya ki properties hang ni. Ngala a ya ki baro ki kerteng variables ki besuk ban ken mau. Tingim don kam ban komen ya ki ni kawai pa kawai. Ka kam ban ningkong bangin le ka day. Shna ya ka if statement ban check lada don kinu ki errors. Hang ni lada ke error code ka kam he ban ya 0 ka bamut ladap issue ya ka da ke error code tingan ong die. Bat ngan a ya ke error message file couldn't lani error uploading file code error. Kani kan a ya user ya ke error code. Menta ka benta jong ka else. Ngan pendap ya kini ki curly brackets ban penlong suk ya katay bat ha ka way ka line. T else ngakwa ban pendan kam ya ka function bakerteng move underscore uploaded underscore file. Nang ta ngin shim ya ka kerteng batang shipor tem kabadai ka parameter badingkong jong kani ka function bat ka parameter baar kadai ka destination kabadai ka uploaded folder. T ngan type uploaded but /. Bat ha ka bakut jong katay ngin penyas no ya ka kerteng jong ka file ka bangila upload. T hang ni kan syuday name. Kani ka pen I ba user usyu pendap ya ki enter variables hang ni. Lim kumta ngin sahab ban type ya kini kum kanuksa tem underscore name. Nang ta lej hang ni bat bo ya ka kum ni. Kala equal mar bat jenjar ban pulih. Ti ka khamsuk ban syubo ya kini ki variables hang ni. Kabiang ti mentangan yat laj na kini laningan bo ya kini. Bat khaddo echo ya ka message ka boong upload complete. Tungin persyang ya kani. Ngala logon ha ka page jonga bat jet ya ka file jongi intro to AVI. Ngan nyon ha upload bat ngila ban yo I ba upload is complete. Tungin check ya ka file jonga. Upload folder bat nyon ha ka uploaded subdirectory jonga. Pila ban yo I ba ka file ka don hang ni kat ba menshwa ka sya bu ha ka temporary directory ha ka web server jonga. Ti ngila dep upload ya ka file jongi hang ni bat ka long ka bejob. Don sakat tu kat ni ki kam bangi don kam ban le. Undo ya ka waipat ka if statement lani undo ya ka ni ka if statement. Ngin ya check na ka benta ki file types batikena ki bangim kwa ban upload. Ti kum ka nuksa tungin ong ngam kwa ya ki AVI files ban sya upload. Kabangala ban le hang ni ka day shuong lada error ka kam he ban ya 0 what upload ya ki files. Lim kumta ngan sedang ya ka if statement batamai hapo jong ka else. Bat ngan shna ya ka block hang ni. Bat kini kidai ki conditions na ka benta ka file. Ngan ong lada ka jat file kata ka type variable jongi type2 equals to sign equals video/avi. Kumba pila yo I ha ka benta beningkong jong kani hamar bang iko yaka ka yaringkat bat video/avi. Bat nang tangi ong lada ka yaringkat bat video/avi di upload ya ka file. Ngan syupen kan ria ya ka hang ni hapo bat ngan bu ya ka tay ha ka else block. Ti minta ngadon lada ka video ka yaringkat bat avi di die bat ka message ka day that format is not allowed. Ti minta ngan delete ya ka ni na ka uploaded directory jongi bat ngan 1 biang sya ka uploaded file bas dang jonga. Ngan jet intro.avi
but habangan yon upload kaong but that format is not allowed. But lada pilen siya ka uploaded directory jonga pila ban yoi baka folder kamdan ay klempat upload ay. Mentaha ka jaka jong AVI tungin ong ngakwa ban yaki images with PNG extension. Ngan penkala ya ka hangni but upload ya ka file jonga sa shisien. Pilaban yoi baka day ka file format ka bala pediang. Ni yoi ya ka message upload complete. But la dep ha siya ka uploaded folder jonga. Tungin delete ya ka tay sa shisien. O ngala cancel ya ka. Tungin delete ya ka tay sa shisien. Ti kabang yoi hangni ka day kumno ban pentikna ya ka type. Kabang ilaro ban le ka day ban specify ya ka file size. Ngaong or da ka bapendan kam or operator but ngan ong or ka size ka kamhe ban ya ka shiteng jong ka megabyte. Kani ka day shiteng jong ka megabyte ka baday sanspa hajar bits map ya nga bytes. Nga tharay nga la le bakala but ong bits ha ka jaka jong bytes. Ti katay kaday sanspa hajar bytes ka bayaringkat but 0.4 megabytes. Ngan syuong shiteng jong ka megabyte ya menta. Kani kan evaluate ya ka size but syuong ka kamhe ban ya shiteng ka megabyte. Nang takan sa ong ya kani format is not allowed. Tingan penkala ya kani ka message ban penrong ya ka format not allowed or file size too big. Ti pila ban shna ya ka if statement na kabenta man ka way na kini kata kaday na kabenta ban evaluate ya ka type jong p but evaluate ya ka size jong p. Pishudan kam ban shim ya kani ka condition but bo ya ka ha ka way pat ka if statement. Ti nga let biang hang ni bat ngan jet ya ka file jonga sa shisien. Tang man syupen ti kana baka don hang tay. Nyon upload but kan ong format not allowed. Menta lalapi pai biang siya ukut jongi kani kamday ha ka PNG format tang baka palat ban ya ka size balabu. Tungin penkala ya kani siya 2 million ka baday 2 megabytes. Refresh but send ya katay. Nilaban yo i baka upload jongi kala adep na markani kaday tang shi megabyte ka jinghe. Tangkat tu nga don halor ka file upload ya menta. Kani kaday baru ka bapidan kam ban tip ban pendan kam ya kani ban bu ya ki file types batikna bat ki file sizes ki bala he palat na ka benta ka web server jongpi. Lada pim kwa ya ki files ki bahe ha ka web server jongpi kani kaday kalat babiang bante la kam ya ka. Kasuk baha ban shna kumba pila yoi. Persyang ya kani bat pinsas ngotenat bahadu katnu kani kala ban long kabayarap. Lada pidan jingkili ay sngob hawat don jing artatian ban kili. Bat ru sngob ha subscribe lada pikwa ban yo jing tip halor ki updated videos lani ki videos batamai. Kublay shibon nga imeburin na shilong nga dap na kabenta ka spoken tutorial project.